Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Katinat boarding jong kejela ka Meghalaya Energy Corporation Limited. Kala damp ram shinyoman. Bat gadan menta hapdeng ka Kim Khai. Kumta ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala shim ya karai. Kumno ban penki imbiang yaka da kabon ra katu kani gijingkala hakarukom penya bat karukom pentrekam yaka. Kawai ni kita kalong ban pentrekam do ni smart meter bat sakawai pat kalong ban yate bat ka company Broadcast Engineering Consultants India Limited lane ka Basil ka badai Noida nong ba Noida bahkan penya ya ka maintenance hapo jong kani ka company pen mi boarding. Halor kita baro lami shibun ki jingkan tho lang baki kot khubor ki news channel ki bapen pau ya ki jing persya. Mentaban ngi idon ye iba Rudy Wardry IFS ubala shongtai. Iba Rudy ila tre sha Hungary hagipor bakadang hap hapo ka jing siar jong ka communist. Ila tre sha New York baru ila UI ya ki lecture hagi school ba prepare kum ha po Harvard University USA. Ti kumu ambassador iba Rudy la Shakri Shaki katu kat ni teli kiri but kawai ni shakamtam shakitain Latin America. Hadin bila shongtai ila bat ya kakam kumu independent director hapo Tata Group of Companies baru hagani ka snat boarding MEECL. Kabamun udai rangba ubala shangkelang kiri ke partai bat ulang ubrio basyampang. Kublai yapi ba Rudy nagbenta kajing polite board nang kajong pi banya dorang kat banya mer jing mut halor kani ka phang jong ka MECL ban bati ya ka e ka ba fidon ban ai jing mut baru ba phin ai pasat lem kat to kat ni ki jing mut jong pi abai dai bat kani ka kunrum gram hapo kani ka tanap ni boarding sumpah batai khendiat chu batai kelum siphang ka jing tip jong pi siphang kani ka MECL. Kulai shibon bajo kani galat bania shimenta lemba ka Batesi TV bania yo yamir jemut lang bat ki pai bajo ngi bar khoj namar kani ka subject shpang ka MECL kani ka bakta lot ngi bar khoj ka bakta ndai tang bok shong basyo light hayeng man kasni ndai ka bakta ya ka yap ka im habon ki rukom ki bon ki ba imja tang nagani bro kebun ki rukom tikadai ka ti habanga puli shpang ki ai ki bami shpang ka kini ki shpang ka MECL ki ai ki baja ki bolong kapan pisa jimut renga ti ngasnat shbon manya ajimut kumno ban penbahaya ka ti ha ka jing snow junga naka experience na jing i junga kalong kumni kumba kalong mentahi ki bon ki groups ki power centers ki ba ki keren shapang ka MECL kat kom kajing subit jungki ti phindaong nakaliang government nakaliang ki political parties ruling parties opposition nakaliang ki union sapo MECL hi khamtam likini ki engineers ti nakaliang ki patbar ki batho ashpangani ki labuan ki batho ti menta shabangan poi shakani ki jinong kam shapang iwe po iwe kum smart meter na kum kani ki constructing ai consultancy shaka Basil ne kumta ngasukwa ban ong ba ka bakong san kong kumakalong menta ka jing pet jungi ka long ba kay gibudunay habaya day ba kanik subject in UCL ngala ban shuang ba kaday in hapo kakten pharing ka dikhot ka trust deficit ka ba dakren mga namut ikaba baharu nakaliang sarkar phim shani ashu kiwe kim shani ashu warbalai hakani ka jingle la shu tharai bitte snew da komwei kalami kita ka along toxic ka jinga dei ti iwe pe iwe shani ashu ti habam don shu ka jing shani iwe kumnong in ya chaplang kumnong in proceed as a group as an organization ti banshu kumno ban salt ya kata shubo menta ngala ban ong pat hadien khaddo
ti henry ka bakongsan ka long bakini ki power centers ki kawai ka group ka .com bakya ngide ban long ki bolong kloy bangin long ti bangin kamde bangan su nga snow kumne kata kamot kali ka babiang bai nakaliang government ko jo nakaliang ini groups ko ipikiwe ro ki jo hindi ban long man lek halfway mo banya ban sutho iwe ke syabangan poi ke ai ke badon kam ba nakini ki group sebun kam ban le phila ban ila ban pro beteng ye ga jing correct namar ka jing tho ka deiru ha ka bayadai bat ka jing politicization ya gani ka phang kadai correct to mentau feel ong politicization te kalong po heavily politicized kan kadai kata ka wai ka ba penlong toxic tiga ba politicize ya kani pat ndai tang nakaliang jong ka political parties so kana kalang ki unions po MACL ki babon kila involve kijak la long toxic pala ti ngatharai ban ya sha ya kani ke ki steps ke ki non kam ki badon kam man le bahap an sacrifice ngatharai ngan sedang nakaliang government mo kai ba government kan kam man le ngalong ye fi ba dada government kamot ka ba baharu ndam sanya shu hagajing sngau jonga shushim smart meter udah badon kam kan yarap sibun yangi mdai tang shimet bat ya ka organization ko bakalong menta makala kala dabram sibun kan ikam isial da kalong ko bakalong menta kan non kalot shading man kapor man kan sudah pram to menta ka badon kam sibu menta nakaliang government nakaliang mano badai in charge kan ye udah power minister ngatharai kawai na kajing dawa jong bar khat ki babun ki ong bawu power minister di ban weng no yu ha kajing snow jonga namar baka ka kontroversi ka bajur sapang ka rule jong kani ka jinga tainia ka sapang ka MCL kan bha shibona da weng no ka pa portfolio no kan yarap namar da lamla ban sacrifice na kata kada kai ka batmu ko government kan lamla ban proceed ko baka ban long menta shubo menta kini ki substation ban asy ki besil mo lada kim corporate kitu ki betre lang tu pin implement kumno pin rekam kata banon kam ti menta hap sacrifice gue na kapaliang i political parties su menta kom congress party shubo menswa kila long ki ba sensyar hang ni kajiglong ka MACL ko bakalong menta kam dai tang nakadaw ba kani ka president government kani menswa kala long kala aslam ba kani kibon kige kadai kita namar gani ka sarkar mentar ko ang ba ki karam gai kadai na kajingle jong ka sarkar ka ba menswa jong kani to kanan din shishan ta mo hap accept ya kata ti hendrai don kam lut ban iwe ban suthu dia pi ban sacrifice na kalang government ka ban kam ma kani ka pa namar ba ki ong bakadon ka personal interest jong upa minister dan ka badai ngam ong ngam bisa dia kata kam dai kam kesong nga tang bakalong kan yarap iki budio te ban baki kan yarap iki ki parties bakin trust no kan bakin shania no kan ai bagale aga government okay ti hak baidai pane ba mentang ini aswa daga baidai bag uni smart meter hadu kan nun ajing mentoi ya ki consumer ki ba penon kam ya ka boarding electric lani kumju ru ya gani ka tanat boarding ka ba don kam sisya ban generate ya ka pisa ban penmi pisa menta balai bagi khot smart meter kaurau kalong ba lemba jong lu meter menta shubu lada pentri kami kata kamu lada nga penun kami ka boarding si hajar tengka shubu menta ngala abu lupa itu pisah katu ka bill lada kapoi hat kapor lada ngam recharge katu kata kamu kelasang ya hidal ladi ti kalat banum siaw ya ki bill ko makalong menta namar kawai na ka jingdo ram jingdap ram jong ka MACL bat ki subsidiaries jong ka kadai ba ka billing system kamlong ki subo menta ki buon ki bam siaw mo kadon ka survey po bang ngadon mga mat ngadon mga hatu kapor bakile ki syamba kum hangni po Shillong tanga sor Shillong mo kidon ki ba kumbak hat wai spa unit a mat ki bangala ban ya phen nintai ki ba khlam bill ya ki de ki benai de kin riu benai de ki snem tak tu pisah kampoi mo light no smart meter tangam nganum kran ni ka jing tu pat ya ka ding kanur kom ki le ngasu ong bitang smart meter katu kan ya rap sibun ban pen poi ya ka revenue sha ka organization hakar kom ka badai
Kiba penungkam dalam penungkam sanspa rung asil sanspa rung kam syahayar rung asil syahayar tengah terai kata kabiang bah technically kan technically dia mentah syapang bah kami bat kebangar yielding am dolong clear bah ngasngau bo minister ong baka government kan seal dolong sino gini smart meter tada kabala banlong mayarap ikibidi atau kam ngari kubur ya kata ngas support masypun katakan bahas sibun tang bakum technically kan yarap sibun ban fang ya ka jing trekam jung organization ru ikibri ru bat kanlong poi hok kabadai ban poi hok syaka kat kum kaji penun kami ke boarding baka jing siu du kan poi hok bat kum dekah kom kabadai kum bakalong ka por mentat ki ngan cibi mention liat mo kawai ngatrai kawai na ki state ki blaya bahasa ni kadika Andhra Pradesh kalaya bah ti ka trekam har kom badai hagajing sngau jung ali di ban pelong compulsory ni ngatrai kawai na ki state bela apersang menta ban lech support north east na makala mga di Manipur mat ti kata hendak ngalawan ong spang smart hapo nong ba Delhi ru kila penong kam ni smart meter but it seems so kiong ba kaya seprang ti balai pada kini kijing persya ya smart meter ba kham tam ini kijing persya kini ke bezel ban penyai ke maintenance kabang tip kum ka outsourcing distribution franchisee mensuaro kani ka MECL ka laju pun trekam kani ka DF distribution franchisee okay pi dei hang ni menta syubu mo hagajing sngau jonga kano namar kum ka government dai lane kum ka management syubu kum ka management pihak aila dia ka bakan mungkin ki specific case kan bakan dai ban take decision namar ban penbahan dai tiba ong maya phi ngam ya ke details jong kani ko makalong menta hakajing pet jong nga basu i mga bangana pulian akot khubor kalong baitang ba kumno ban ai franchisee bat ban tikena kajing sio subu menta katikena kajing sio ba subu menta la da hakawai na kawai ka substation kajing yo subu menta kan long 10,000 sibunai lemba kani ka franchisee kajing mi kan long no 10,000 ni silak kata kadai banyarap namar pihak ban ya ban menjur ba naka organisation kala benum download ti ka jingnang jingtip ka skill ban kumno ban ya chakmat don kam ban take advantage ka ai ka bala don lupa sibo ka experience jong itu organisation te kumbang ai mga ngamtip at the functioning level pang ngamtip kanya hapo batay kampat po on the ground namar ba de hang ta hi bang mai phi ban nakaliang ka management nakaliang kon ka government hablong transparent hablong shy umdei bon shlong sip kanang ba ki kay ba phile kin shania ki wai ti de hang ta kata ngawan biang sa kata kala kata trust deficit ba phi kata kade gajing bum trust watla kidon kijing yele ki play politics ru ki bawan ra ba pen snow shi ki pai ba ki num don gajing shania agani kijing kamu de hang ta phi kade hang ta ala smart meter phi kade hang ta damut ikba baharu mla banyak syafran nakaliang ka sarkar tibat kijing keno ya gani ka tanat konmi boarding MECL ru kilong ba ka penon kam baklai ka bisa ka ba ka yo ban generate kum hagaban ai pension si kinong tray ki bomensua nang ta kum hagaba simwai ki kali hagaba lada ki syutiet yala di keto kali kinayo je mentoy sibun sya menta phi de hang ta phi bong ba teng ong ba kani kajing kawai na ki nuksa bang ai kan bang snow mga kan kani ka MECL ko makalong menta la along kum gatu kajing tu khana ki tu ki nriungut ki matla bu hati kan ayo obat yu ka kejat so badai kum tu deng ba babat yu tudong so badai kum tudong sniang boy obat ya ka khli along kum boy bab kalala ka jing perkhat apoi syata ti ban ong ba kata ka jing ayu ber khoi kalong ba dan kam de yang ta phi ba hang ni again ban tip lut ya kata ka jing sisa menta kum kini government nakaliang government ru ka ai kala announce badai ban thungi ka tu independent inquiry lada ka thung sisa daga jingmut ka balong transparent ka balong honest kan syai ti khot pat ndai tang hibriu ba tanat mga ne bos tanat mga kidiki experts ka jing duna hang ni menta kalong ba kat kai bale namar ba ka don kam ka expert advice menta pinda pet kum baja India menta kani hangani ka vaccine policy balai pinda pulia ba pinda skap ba kalong ba government
kam sngap iki expert kadon tang ka political decision jongka kai kai balong suit particularly tang kata kam de wam sngap iki expert de hang ta kabayap menta kum kani ka MCL ru darap hiap ailat baki expert kin trai kam ba government ru kadi ban long shai te kata ban ailat iki expert ban recommend hisutho ti menta kum kani ka consultancy kai ki areas hapo MCL menta badon kam namar hapo napo MCL ke ka holding company kabadon kam kadon ka distribution kadon ka transmission kadon ka generation kawai pakiwai hintu ki don kam bet namar ba bon kawai na kabalak hapo kaba duna hapo ka MCL organization bak ni giwai kalong ba ya ka skill jong hiro sama upgrade ka training ka babiang rum don pi kumno phinia match but bania chaprang tie ti don kam kani ka consultancy ha ki specific areas but day hangta bangaong kadon kam mo it may be baka ya ka besil tang ka besil ru kadon kam nda ban kam giwai ru tang baka di ban long transparent tie subo mentala ka menta kum ka besil kadi ka besil kadi company government of India kam dai hira private company ru tang balong kumta pat fi dari makana government of India ru kibuan pat kiru kom trikam jung ki ba kumba piang ma fish pangki kali bahap outsource menta don ki ban outsource don ki ban kaman outsource balai ba outsource no masuk ke economics jung katu kapen i ba pila ban save pisa da katu banyak ba thiet kali naman da thiet kali pihak CEO ya ka bai repair pihak CEO ka bai driver pihak CEO kita bon ki nun kam pihak ayu da pi outsource pat katikana ka jing pi ketika ka kumno kan long expenditure kan pila ban plan kar kom bade te menta wat kum support Delhi ro government of India ki bon kum kini kam kabiade ban wai kali le ke don kam ki ban kam ba ki thiet kali ki long tang ki ki bolong bala ban kam emergency akan unu kapor ke kum kita te ka consultancy ki specific areas kum turu kalong kum ta ki jing sutho chunga tambah ka government kadi ban long shy tie kadi ban long transparent Pitharai ba kadai kata ka jingbum don ya ka expertise lani ka skill ban pen trekam ban penyat ka ba penlong ya kani ka company penmi boarding bakan bendo nong kamta makali yang jong ka high AT&C losses kaming menta ka jing duna jong ka skill ka ngan su ai nuksai pindiak mo kat ko mujing i jong apa ngalong po ngadon po bot menta kibon ki schemes wan na po central government ki schemes ki ba bon Henry namenta kawai ki scheme pihak pedon pihak ai ka detail project report DPR ki khat mo habadai bakam don ka skill ka babiang kila don ki bala ding mamlang among bakam don mo kadon tangba ka biang ne empat namar babun ki schemes ki labs no baro tang na baw balai phim biang ka skill ban summit ya ka tu DPR ka por babiang ki bon kum kita ki schemes kata bangai ima ti kata ka pau syakin bangi don kam ka jingarap nabar kum kita ki specific areas ka consultancy ka don kam menta watang ka finance ro ki kenrum untuk ki badai ki babon ha badai la phim shim kini ki chartered accountant ki bolong train ban yarap phinamla ban sort ki problem babon so tikak hap pihap ban nakaliang jong ki battery hapo MCL ru pihak recognize hab accept ya kata bagi don ka jiduna hang ni hawang idon ki brio lojong ki don lupa ai training yang ki ru kabiang kata kalong pat haksong ka management but government dala kam kimle kata don kam le kata don ki brio lojong ki battery yang tu ai training yang ki nomor ki buon menta kan ki perthai computerization li ki bobon ki jat fi ki software ki bami ki ban penkloy menta shubo ipanga revenue matau watang na po substation subo na kawai substation katno ki ba penun kam boarding hang tu bat kai gijing mi jong revenue nung tu kam ya match don kam ki software keban penyarap ikini tikini software mla ban supen mi na software na po organization hub outsource some ya kawai kinja company ki don balai penun kam na ni khna jongi bon babon hang ni bro khoi balai le kini ki kila idon qualified kila idon experience sabar bro hapo in IT Pedon kam naki bro pila ban kontrak iki kata na pisutu am ai kata kamot kita gidegi katto kan iki points lan iki mat ki ba la ban wara ka jing kala
ki balak ban wan rai ke jing yo nong biang pat ban pen keim biang pat Hoi. Kata kan kede jingle ai kini ki badet dia. Bara khot de phile ai kini ki badet ki badan kam ka skill ni ban upgrade ban le ai kini bara khot kami India untuk kanang kian untuk. Mla ra ban syong ba ni dabram si hajar crore ngin pet mi pisak tak hajar kun kan hap mung ka mana na ban kamla ban long ta. Hap le lui kini bar khot. Namar ba ka ni ka company ka Dabram ka shim da ki loan ka kumno pada ka la ban siu namar bakat ka nang siu hagjok por ka ram ka nang kiu ka sut ka nang kiu ti ka ka bala ban le ban pen biang kita To menta spangani karam deh. Kum bakalong boros kata la ele akumno la shu shimlon bagadan arjat kilon. Kawai gede ka power process loan ka basu shim na kanip ko ka supply na kiwi NTPC kawai pak kade ka financial loan. Ti ka tu ka power purchase loan ru phiap siu phiap lane phiap pen phai. Karon ka rukom technical ka bale itu lembaga grade and all that. Ti na ka financial loan ru phiap pen phai. Kat kanang kieu. Ka tu ka principal interest ka kanang kieu. Habadai la kanang kieu ka interest mentak bisa ka bayo ala syuki siu nak tangkai principal interest. Pi ka interest ya ka principal mla siu kanang kieu te kumno ban result ya kata ngapoi biang syata syubu menta ka bawan ka mau mga kalong kata kawai mo banya match ka revenue ka boarding ka penun kam na kawai substation bat ka revenue go mi to dadam dong kom ta balai kala bandon ka theft ya katu ka jingtu itu ka ding salt ya katu kiba to kala banong na kaliang ki industries na walang banong na ki ibang penan kam hayeng ro kibala kibon ki rukam ba kila ban le la ban identify da pila identify su tho ban take action kumlo on the day ban take action ro disconnect back take action back ti kum kita mo te so kiwei pat kilong ban kumlo ban create savings kan menta kibon menta kiba kibon ki ai menta shubo ban generate funds kawai na kabagi i mga kalong kala banwan baka fund sibon kan kadai baka MECL kadon kini ki assets ki bobon but kawai na kita ketika land assets kemalang lai sti spo kerdam kulai sti dam sat keleng ke basutu ai ki burio ke basu encroach ki burio ke basong ai ki burio mdan documentation mdan ka data ka babiang komi kita bar kajing penun kam ni kita gicaka ha cementa shubo ladadan kum ketu data sistem la biang ketu data ba katai ke jaka la dei jok MECL mentan penungkam kum tu na le ban dia no bara ban generate fund mentang adon po tata company menswa mo ani tu epi ini ki gardens jungi setia ban generate fund kawai na kita kile ki dong ki dia no kini ki nomor badan kam nanti kali ban desh po government ban penhe ki dia no situ ni ki don kam ki ban penhe ki jat jing penhe na ka farmland na kalian government na kalian ka power na kalian kita tiap ya pi dispose no to ki asset pamla manage pi generate fund nang tu de ki cross kum kani ka sial mendak chet pi ngam tip su nganong kat no tip de ki lak ka na try la bandon ki jaka ngam tip na mar khampat le te buon pa ki jaka ba ki tip ki la song ai ki brio tu la sukam ai ki brio tu kum kita mo ka buon ka pisaban mi nang tu sa kawai kini ki inspection banglo la invest hibon nang to ki bitanat snat sos jaka pinpet kum kati yang tia po umyam tia mo hani po umyam kani baria inti highway jan orchid hotel nang to kato pakka ba bitanat ba nrai into kadang kadang mi kisngi kadang shudu ai into la invest la penut pisah into blame la ban commercialize ko kidon ki brio jungi ki bala lembah kini guest house kidon ki experience kuno wan penmi penlong convert into tourism penelaj fish po 0 point kumju ko bitanat sudah jaka ibang sudah hending mla ban utilize itu ki assets ngide ban kumno ban monetize ban kata ka jingmi te kan don te nganum kran shu kini phang namar ba kibon tang na kita ki bala ban le ba namar don kini ki kita ki bang ba jing keno ki allegations ba corrupt kani kata ba ki machine ki ba supply kam biang nganum le than chata kata ro bala ban le sibun tamba kata le kalong kata kan namar kata le khamlong politicize su fi te tang na kini ki ba
in khatian pharang ki ong low hanging fruits ibala ban le no mentah tang ba again habale kita ru di ban long ta ka ba sai amde bar syong ba ngale kata ka outsourcing ru ngai tangi brio junga subit kamdan ka system kamdan ka policy ka biang sule sip ti kata ka de kata fi bang pen mi lo kini jing bam shania iwe de ta ban proceed nang ta rumla namut iba baharum long ti balai ka long kumta balai ka ni ka tanat MCL kamla ban le ya ka badon kam hadu kanu ka duna la ni hadu kanu ka like kata ka expertise ban pentre kam hok ban penmi ka pisa ban penon kam hok ki boarding to ngan poi biang seta ma ong men ba hab bridge shwai ka ni ka trust deficit de ban pun jingking shwai kata hapadeng baro kum kini ki engineers namar ki engineers apo MCL ki de ki bri ki bala nang la start sudah kata ngang super hard mga ki de ki bri ki bala puli ya ka maths physics nama maths and physics pimla ban engineer ti uai icon nu bapo nam tam hapo maths and physics de was Einstein Einstein ong ni you cannot solve a problems with the same thinking that you created it. You have to change that thinking. Kadon kam ya kiru ban change ka mindset. Ladangi ngamenta ko ngalong engineer hapo MSc ngaso bangala ban selek lo ngalong silong kampoy siya ta. Don kam. Lene training kini kibrio. So tu bang ong manage pang ban prepare DPR ban yo scheme ko may biang kapor wa biang banum duai ban kita berkhaj. Te bang may fi batang finance bro atia. Namar kebun namar ba nadu ba ki baki ong unbundling na baki pia ai kani ka MECL sau company minta kidon ti kani ka account system kampat biang audit system kampat biang tena kali yang government kadon jingduna namar kampat la ban appoint you full time director finance bo biang hak tu kapor bangadan mga antum jui director finance don bo shoot officiate mono that come solve the problem fi kum kita ki bon bang maya fi ki bon ma ki problem ki jat at the financial level technical level management level kum kita nakali yang policy jom government ru fi so kum no man bridge kata di na kata ang ba lada kanirap sibuan lada weng no kani ka portfolio no ni minister minta ano somebody kata ka syong ka kali ka jom government to decide whom to give but at least kani ka jing snow bam shania government kanyarap te hisuto bala sacrifice tena kali yang gini ki political parties nganga ongkum ni dara fi persang ban khwa ya po ka umsaw tindawan telup to ka umsaw ru kata kamot kala ban telup ya fi bro ka ngono ka po if you try to fish in troubled waters that rising waters can also swallow you. So that's my appeal. Tesa kawai gini pressure groups. Iba bungan. Ngamtip namar ba pi kapoy biang siya tu baka ngomong niya ba kilong gitu ki babat itu hati kan baka ngomong ta namar ba ngangam dadon jing tip ya kan ka technical problem. Ndai nga ong pa bade bamle ang ta bande. Kumnu smart meter. Klam don ka jing sutho ka ba biang sepang jung nganong mga bamday banle kumta kumno kan laban do de yang ta ba it comes back to that ladakan kan bahas sibon ni government ba kan peniak sepang kan independent inquiry te kan look kan page look kini ki jinon kam yung MCL ka ba pendok ka ba duna ka ba khot ai ka recommendations na baro kilyang financial technical administrative management policy power policy of government kai namar ba kani ka jing snow bangi ni benta kumna Bhutan kumna Arunachal ki supply ding keleng gila ban penon kam lo ka hydropower to menta hang ni persya ka ni hydropower ban le ki river idbon ki ja pinjam ini hydropower ki bala ban le fi dada menta la shu lada shu ai bit tang hakawai menta shubu ban le ban kta pat ikan environment kam long tika ai bala ban le ya kata fi kum ka expert recommendation di bandon kum kita ti abang habang expert recommendation kamdai ba tang bu minister long expert ni bureaucrat long expert de bandon ki bri ki batip ya khato wat nang ni nangiru menta phila i kot khobol ki batho ki long experience ba belai tap ka knowledge chungki ni ka experience chungki pi kadi bandon ka sincerity na kaliang government ro ti ban pen i ba women business ban solve ka ni ka problem ni sacrifice kum ni kani ka wai kwa ban le kum ni
balai bangile ya kani ka smart meter kani na kata balai bang ai ke besil ro kani bakan syai ngampat yo i shisien ru ba nagaleng government ban ong bangi ai ke besil because of reason 1 2 3 long ki pat ai ka daw ngampat i kam long ka basai ngampat i kata so obviously it'll be suspected so tuam ka poi sita ndamot ikaba menta sum yak spangani ka loan atmanirbha nakaliang hap su tho ya gawe ha jing trikam government bakibun habaya kum kani ka MECL ka hap ka power sector dia power sector menta kibun ki bawan na ka power ministry na po Delhi namar ba ban utilize tu ki scheme man yo jing mentoan tu ki scheme phap le bon ki ai kibun ki bam su tho ki ban su a om long tam long ta em menta kum kani ka atmanirbha scheme kabiang mo ya kani namar ka ai ba ka ai kani ka loan ban solve at low interest ban solve ya kani ka jing siu kan pis so ti menta haple ai kitu ti kumi kitu menta ban su comment baklam su tho bhai ka subject ru kambiang kata at the end of the day mano badu lade kaja si kaja komni mengama fi senja ibri babon ki namar balai ngaong biang kami gini ka yura na kani fang MCL lu kadina kani ka load shedding dia ka jing sngow junga lada ka government kale kumno ru lada biang ka jing sutho ka bai biang man pentri kamar kom badai kata kabot kani ka load shedding kan don bai pinum la lak ni kani karam lu kan sa kumju kumni kan kieu empoi shi iru so again I come back ni kata kan hap sacrifice na kaliang government na kaliang giwi group su hap sutho makatanga ba ong mga kala bandum dai ngam dai expert hi blame ai ka expert ban recommend ban study lu jangan dia berkhot kai ke ba long ka cancer jong ka ayu tia tiga dalam cancer kan unu jingpang te pihap ai ka cancer treatment phim long kum busu bayung khli na buset khmot nu busu jirho ana mang dai hap ai ka cancer treatment am ka ba take time ka ba long deep te kom ta kai ka jing yu jong ti habakut ngan suang ba kom ta kan ba kan bahasibon ada government ka pedia iklo independent inquiry ngan sukni kiten dia ban poi sa kata ka bakut ban poi sa kata ngin poi sa kata mo baru di mentah ka jingkeli kalong ba hadu kan no kani ka independent inquiry la ne ka jing tokit ka jing jurep ka ba shimet kan long independent kan long sisya ka balong lai lu ban hadu kan no ka sarkar ka ba mentah kan long ka ba kloy ban sacrifice hagaba ban weng no yo power minister ubadi men jong menteri rangba jong ka jala jongi kita ki artli jikam mentah spang ka independent inquiry ndai ki terms of reference ru habaran ka kenja inquiry kita kamot ka government ka ban temi ki terms of reference but kini ki terms of reference ka ban cover lot bar khoi ki points bangala ngalaong manta don pat na pedeng jong ini ki points bang khonla ban cover ki don kam shu tang ba shulong ke shuban syukran kelop kadi kita kan ki financial ki technical ki administrative ki management ki babuon ki points ki baham ta ki jat dari piong na kalian ka financial lawsuit technical lawsuit ka jing tu ka ding ka hap ka ni kita dari financial ka loan so ka hap bang ta ni ka technical and financial smart meter hap bang ta kita ki specific ki babuon ti tambah ki terms of reference jong government hai ba kai i ba kidon ki problems long clear ba kata ka benengkong ka ba arpat ka long ba ki bril ka dan hang to di benong ba ki expert ki bladon experience ki ba tip ya terus ikani kanang ba kawai kiwi ki num sngow te ba de ban sngow ba kini ki bala jet menta kum kani ki bon ki inquiry ki ba bon ba ki head ki judge ki ba tip ya ka an subu menta kumang ni di ban tip ki bril ki bala di ban pet ki bril jungi ki menos bala long menta kan chua inuk sa fi nakaliang ka management ro kapor bangadon mga hang to ka feel ka way ka machine stage po ubyam mo na try ka di ka stage 4 unit 1 mo ka feel na do usnam arajar khandai ti ka jing feel jong kata ka pendu ha ka por mat kumba saukror sisni bisa ngamtip mentau la function ne ya tambah komta kaya kata ka problem na mat kipa banyo ay kata ka survey ka berkom ka badai ka assessment balai ka baja ipa aspo ka IIT kita technical body kan IIT kita don sa kawai bro somewhere in Kolkata kipa
to ki ai recommendation mo ti na lor kata apa ka recommendation jungi ka long technical ti na kaliang jungi pat na kum ka buat tu po nga propose mga badai bandon daka kenja independent inquiry na po in house tingi jet iuba Malcolm Roy uday ubla long executive director pon ipko bra la don experience wa burio tips pangga management pangga ai labon technical ge pro khai ti ule ek tu inquiry report u submit mat simpor sibanana amla kumta ti menta kum ya katu report du bandalai balai bakal ja kum tu nama da ja kum tu buon ki brio jungi kimtep handai ka financial loss ka babon ka technical loss ka babon dam long shoot ko machine hit sudah ko machine kadai na kana balai ba kanika ki beliau ki badai page hang tu kim follow ya ki standard operating procedures ki beliau ban page ban check kom badai ban record badai ni machine ka trekam kom no kan ni dade ban ka itut ya ka badai ban report kom report ka babiang lale ekta ka report tingam tip la tiak action na mi tu recommendation jong ba Malcolm Roy tikum kita sutu tak por bang dan mga propose kan war balai ba nga propose ka teng juna di beri belatip ya tu ka subject fi tikum kita ro ngam tip kila suja na kum tu ni kila tiak action ngam tip shu na marba kumta kan gini details ngam da long ayub hasyo tamakum kita nga shu ai nuksati Sako jing kli pa horjing ka swabangin poisa ka jing penkot maybe a conclusion na kaliang jungpi ka kani ka company penmi boarding jong jala jongi ka don ka kerdan ka basan ki bumler kor kontrikam on the fifth category day menta pi ongru ba lada omdon shisha kata ka transparency ka laban ra ka jing kalut shading kanang beteng ka jing dap ram kanang arsha laisha kanang ya kipor syai menta kat kumujing ijo fi kani ka lawai jong kani ka company penmi boarding dadam la hiban jing pet jonga kan ngala ban bakla ro mo hajim pet jonga ke nak experience bangalai dalam la hi ban le kini jing ajimut jonga ko mangaong na baru hot ki groups kata kamot kanum poi ra shai mentang baong mai fiti kum kani ka besil ladakim yatri yarap lang itu kibri ke bateri hapo ground level situ banyak corporate pin bateri kam kum noi ko to lada kalong ka jimut ko ba jong komen ro Sibu nga syuang bay 100% nga agree government mo. Henry la rapim la government pa kamla ban pen iba ngimut sisay ko ba. Tikum no pin pintre kamika. Mennya fikili nga sipang ban weng no ini ka power portfolio no minister nga kwa ban jubab yang ikato. Ba kanirap sibun. Nomor balay ban remove kita ki jing bamshania ayui wait ya. Ka jing kumta te menta ba ong basu Shu try snew bit dia mentah. Ngat try gabiang kata ketia mang try snew. Ban ya syai kan. Pi we shu try snew bit. Dan dia ngadon ke bentar lah kajong ngalong engineer po ayu nganang ngatip itang konon protect ya ke area la jong ni ka kam jong ala jong. Ti kan poi syata mentah ko ke pension mena fikili yang khamio ban juba. Ha ka jing tip jong ai ke pension phimla ban keta. Fi mo. Ko ngam tip jong kan. Ha government of India kat mga tip mga bay ka pension it's a right kimla ban deny no but the problem menta kalong la rakam don pisa kan siun ai simram biang siubian katakan po ngala tho tang pangkanin ngkong po banga tho ngkong an in-depth analysis into the what ails mega ngatho nga stang ngkong ong ba uway na ki start min shwa uba peniat syafrang ya kanika invention ya kanika ball electricity do Benjamin Franklin. Upa namba po US. Ka pol boleh eksperimen yang itu usio pisana la dia. Man mentoi ki babiang. Haduk mentang iyo je mentoi mengi. Ngi menta watang ban siu tulop lu apsim ram. Man siu pension apsim ram. Tekam ICL. Tik kebalalong menta te. Namar tip ngalong mai fi men bang ngi hang ni me khala la kapar policy kanang ban penya rekom badai na kalang government ba menta ka ba men shwa kini ba men shwa kila ban wan biang apa kalang bang menta la kambiang hi kata kamot la kabiang baik kata kamot ngilong surplus pa ti namang ila bande pa sa Bangladesh sa Assam men shwa ila ale amta sa Bangladesh li dong kambi power perkhat ba fi menta na Jharkhand kin supply power sa Bangladesh kin export power to Bangladesh ngiling ijan hang ni
perhat mafi kata kadi ka potential ti ka scope tang badai bendan ka clear par policy ti kom kita gi debate mentala don kom kita gi debate kemenang long term ngia kran menta bar alumne ki short term sedam ngia kran kata kadi ka long term a clarity on par policy ka baksai ka mamut kumta shisha namarwa yakren ngasgo what now chief minister po na kini ki seminar ka into ba yakren wong man penlong ya kani ka Meghalaya ka IT hub Shillong hub namarwa ki khna jongi kilale research penchana ka Nascom ka badai kani ki software company bangilong angilong English speaking ta kairap shibuan ban penengkam namar kata buon ki batrish Noida sa Bangalore keleng tiam penlong kita IT hub good idea penlong IT hub at kumno la ngam plug ya komputer kading kamuan rokom badai ka connection kamuan rokom badai kan dua kam tre kamba takai tang balat nya sintu ngan syukuran pi kadai yap deh ta pi bang mai pi it goes back te kata te bang mut poi biang seta sejuk ba ka trust deficit ka sincerity na ba khot ya mut shag ba ba te noi ka potential le ka babun ba dei na ta kadau ba ngala sang ka leng ka perthai ban shu thu da mumta ka ki khon jonga ki dei ba pule sabar lot boi tre sto poi sto te kran tang function ni ngong ba ki ngai sun ai ki brio jungi ba nakaliang ki ba govern ki ba rule bakimla ban kren ya kas ban kren chapang ka kumno to create a future te ki khna jungi perkhat ni to bawar ji ban ya pois ka bakut jong ni ka jing kren man ta kasi masuk ko ban kapal bikin dia ban shu sum up namar ka tu fikir man ta gadi ka benta jong jing sama shu sum up kelum lang ka to ka ni por ya ka ei ka ba pisngo ba ke bangila ban le ban panbha ban pen km biang ya kani ka tanat permi boarding MECL khanang bangin la shisha ba ka jela jungi kan longa balong power sufficient dala ka government kalala ban pen generate kata jing sngo bang imut shai ka ba kumu smart meter bala ban penengkam sto la ban penengkam no namar unyarap shibun ban penbiang ya ka revenue ka babiang ban penkiu ti menta kom kani ka substation shibu menta la dala ban match ya ka revenue ya ka jingmi ka jingbenun kami ka boarding ka substation ban ka revenue wan nang to ban kom kita ki hat way spa ki unit po Shillong shibu menta katu lala na ban ketua revenue bagi dua beras kata lala le man penyo no ikatu kini kilo hanging fruits kan ki bala ban le no klo shibun tementa kom kini ki kam contracts ki kam procurements bagi khot bathiet bon ki ai na po ka organization ni ki thiet ki bon ki machines ki jat ki kam mo penlong transparent bagi gitu hi ti mdei ba ong mga kwa mga ni kontraktor mga kwa mga kontraktor mga kwa yuta kali penlong transparent bagi dadala ay kata ban le kata kamot kini kidai ki benta ki ba phila ban yo pisa no te kloi pi te thung no itu independent inquiry kloi dadai bakadan corruption hai airu ban point out ya katu bakadan corporation ha procurement ha contract har kom jiet yu brio ba mshubu mta bu thung yu brio tang ba ngai kat ba ong mdai ba long professional kata ka weng menang klat nang spang professionalism pinapet ki state bar khaj po India ki laya chafrang haki area jong ki balai bakalong bakiya chafrang pinsiam baki deki professionals kalong professional ki brio menta ki engineers ki long mo professional ki ba manager ki long mo professional pinsiam ka de kata te but shimet don ki brio ki biang fi handai ki don kam ka training don kam ka upgrade fi bakin la ban kam contribute so handai menta shu don shispa ngot ki brio ki batrai kam shita tang shi phongot ai training itu ki ai lat itu ki kini ki benta pa phila ban generate no revenue kloi hadian ba kata ngapoi ngau fi ba kan kalian go government ada ba la ban bridge kata ka trust deficit ban pen i ba ngimut sisai ba ba ngi sacrifice kumne na kalian jongi na kalian jong phi ngidon kam cooperation yung phi ba khot kumne te ba warjri khublai shibon nam ta ka por jong phi ngai ba kini gi jing pasat jing mut jong phi ka jing ai jong phi ka jing shampang jong phi kan long shisha ka basai so but let's say la banon ra ka jing kala but la banon ra be ka jing pun khem
ya kan ni tanat permi boarding but na ka benta ki bapet ya kan ni ka program jongi menta sini khublei shibon bala da pidon ka jing a jing mut smo bhaban tho ya ki comment jong pi ha kan ni ka jaka bala bu khublei shibon